Lami itma apringki artli ki parari Muslim abjingma kitma mentaya kapertai. Togini pai shaki kubor ki bakam banya. Kublai pi baro impiang sobai pi shakan ga channel jungi kana kitiar lengba kan ga kubor ka menta. Na ga jingdang teng ba ga jingdang jor shushu katma apringka Israel pat kleno ka Hamas ha Gaza kelapuru menta shiki weipat ki benta jongkiri ha kapertai. Naga jingkmi ilinti ba kiri Muslim kiniatli langkawai banyarap yaga Palestine kari Muslim ha Middle East naga jingyartma naga Israel ha ga negatma ka badang peteng menta penban kelalong da kongpong ha ga baki ari kiri Muslim kila yathar bom kala para maki katkum na ki kubor ba menta ka sngi la yathu ba kisi pai sun jo kari Pakistan kila ther da ki airstrike menta ka sngi hanega step shapo ki benta jo kari Iran. Bat ha ganega jingter ke Pakistan da ki airstrike jongka laong ko bakhandai ngut ki men simbreu kila duno la ka jong ka jingem kamru ki long ko bona po gari Iran kanega jingter jongka Pakistan gadega jubab kala ya gari Iran ka bakala therbom shaki benta ka southwestern Balochistan province Pakistan barha kanega jingter bom ka Iran arngut ki men simbreu ki badai ruki khna red ka Pakistan kila duno la ka jong ka jingem kanega bala jaman hakasngi ba ar jong menta kata yo. Ka Pakistan kala kamru bagane ga jingle ga jongka hane ga step kadai ga jingkrwet ya ki artli kinuhun leno ki basongri itngan ha kine ki benta hapo ka Iran ya ka bala tip kum ka Balochistan Liberation Front BLF bat ka Balochistan Liberation Army BLA bat kane ga jingthong jongka Pakistan kala long ka basaiso kam kalap sai kubor na kisipai ka Pakistan susu kala ongru bagane ka operation kisipai jongka kilapanan kam da ki tiarthma baklangbor kom ki killer drone rocket loitering munition Pakistan of weapons kumta gane ga jinga pini bor kumne apring kini ki ari ki bade kiri ki biya jan bha bat ki badan ga jinga dei kum shiperlok kala bat pensni durna apring jongki bat ga jing kmelenti ki babon ba kiri Muslim kini long kawai ha kapertai emat kan long panban da khongpong kumta ngimla bantip ki e ki banjian ang ne shkhmat tongini ap ye ki khubor lingba kani ga channel jungi Barna ka benta ki weipat ki kubor lengba ka nega channel jungi sobha baraknyot subscribe kanang ba phnyo ro kham kulo ye ki kubor ki batamai naga nega channel jungi kana kitiar kublai shibun kublai pi bara